Ki pulit jong ka tnat infiltration jong ka Eastern West Khasi Hills District, ha ryngkat ka jingtreilang ka tnat labour, ki la hiar ban khynra ïa ki nongbylla bar jylla ha ki katto katne ki bynta jong ka district, hadien ba ki la ïohi ba ki don ki nongbylla bar jylla ki la wan bylla ha kane ka district. Ki pulit bad ki ophisar ka labour ki la hiar khynra sha Kynshi, ha kaba la don ki bar jylla kiba wan bylla shna pandal bad kiwei kiwei de ki jingtrei. Ha kane ka sngi, kawei ka pandal ïathoh jong uwei na ki minister ha ka sorkar jylla, kaba dei kawei kaba la shah khynra, ha kaba la lap ba ki don 23 ngut ki nongbylla bar jylla ki bym pat register satia bad ka Labour Department, hynrei ki don tang ka Aadhaar card. Katkum ka rule kaba dei ka bynta jong ki pulit ban peit ba kine ki nongbylla ki dei ban pynshisha lyngba ki kot ki sla kum ki Aadhaar card ba ki dei ki nong India. Na ka liang ka labour pat ka la bthah ïa kine ki nongbylla ba ki dei ban register bad ka Labour Department, lym kumta kim nym lah ban wan bylla ha kane ka jylla. Lah ban kdew ba ka sorkar MDA 1 ha u snem 2020 ka la wanrah ïa ka rule jong ka aiñ Meghalaya Identification, Register, Safety and Security of Migrant Worker Act 2020. Ïa kine ki rule la tip kum ka Meghalaya Identification, Registration, Safety and Security of Migrant Rule 2020. Kine ki rule ki long ban teh lakam ïa ki nongbylla na shabar jylla kiba wan trei bylla sha kane ka jylla Meghalaya. अगर 1 दिन का है या 1 साल का है, इधर में काम करने के लिए जब आएगा ना, तो हम लोग का ऑफिस में रजिस्टर करना पड़ेगा। वो तो अच्छा है, वो रूल है ना। तो कुछ होगा तो आप लोग का ऊपर में डिपेंड करेगा, तो हम लोग के लिए अच्छा है, वो तो खराब कुछ नहीं है। आपका ऑफिस में एंट्री होगा तो हम लोग के लिए भी आराम है, अच्छा है। तो आप बोलो, बोलेगा आपका मालिक को कि अगर, मतलब, जब आना है रजिस्ट्रेशन करने का, तो बोलो नोंगशिलोंग में BDO office का उधर में ऑफिस है। एक लेबर लाइसेंस मिलेगा आपको। थोड़ी देर में आराम से। 6 आदमी का है लेबर कार्ड। 6 आदमी का जो लेबर कार्ड होता है ना। एक आदमी का है। एक आदमी है।